Kasam ke basau husau, ya orang bak jing ruai. Kasam ki kuno kora ke maskel. Ngilio sngau dala ki skor au blay, ki kpa jongi ki le thu hangi, ya ka kam ka ba melale hagi sngi jongki, hagi sngi men barem. Mela be no iki jaj men riu dala ka kti, bat mela thong ye ki. Mela pen shitom me ki kenja ben riu, bat mela pen priang ye ki keleng. Namar kim sim yo haki ya kari dala ka jong ka wat. Lemne om sim lapen im yaki dala ka jong ka ksangti. Hene ka kti kaman jong me, bat ka ksangti jong me, bat ka jing shai ka kmat jong me, namar ba mela iet yaki. Melong us im jonga au blay, to hukum ya ka jing laj im hau Jacob. Da me ngin knyat no yaki nong ile persya jongi. Da ka kerteng jong me ngin yu rot yaki ta ki ba yang yele yangi. Nabanganom syanya hala kerenti, lemne ka wat lam jonga kan om ben im yanga. Henry mame melapan em yangi naki nongile persya jongi bat melapan le ran ye kita ki bashu ningi hau belai ken ngi lale thau buram baro shisngi bat ngin aingu ye ka kerteng jome halakarta sela Henry minta melakan tat no yangi bat melalam no yangi syaka bajak buram bat memlej sabarshu bat kipat yapam jongi mepen phaidin yangi na unong ye le persya bat kita ki bashu ningi yulute nakabenta yalade mela aino yangi kum ki langbrot ban long ka jing bam bat mela pen sapret yangi hapding ki jak ben rio medi ai yala ki brio bat mem shimla pen roy yala ka spa ndaka dor jongki me pen long yangi ka jing iben yaki para marjan jongi ka jing nyau ben bat ka jing rkhi ben yaki ta ki babaro saudong yangi me pen long yangi ka jing kenshi hapding ki jak ben rio ka jing kerngak khli hapding ki kenja ben rio barok shisngi ka jing jak burom jonga ka khmat jonga bat ka jing le ran ka khmat jonga kala tap yanga nama ka ktin jong tau ba kren ben bat ba kren ben belai bat namar unong shun bat unong penhiar khput kani barok kalawan hap angi haringim shim klet yame lemne ngim shim le syukur haka jutang jongme ka do no jongi kam shim phaidin no lemne ki jing yam jongi kim shim bakla haglanti jongme pamela penluet yengi haka jaka ki mersiang bat mela tap ingi daka serngiu ka jingyam ladang ila klet ya ka kerteng ublay jongi laning ila kener ya lekikti ha ublay ubenong wei hato ublay unom wat no ya kata naba utip iki jing bukri ka donut shisha ken na ka benta jongme la penyap yangi barok shisngi la nyau yangi kum ki langbrot ya ka jing penyap topek balai me yo thia atrai to yeng wat kan tat yangi junam balai ba me buri yala ka khmat bat ba me klet iki jing jenjar ba ka jing pan ben jongi nabaya ka mensim jongi la pendem hadu ka domet ka khpo jongi ka sno aga khandau to yeng ban long ka jing yarap yangi patopen em yangi na ka banta ka jing la is nei jongme